Ka jingkylli ka long shu buh mynta ki khynnah kiba appear lane kiba mih ban ïaleh ïa ka exam Common University Entrance Test. Lada ki fail, jia aïu? U nongïalam ka seng Congress ha ka jylla uba dei ruh u MDC ka Mylliem Constituency u Bah Ronnie V Lyngdoh, ha ka 6 tarik u Naitung 2022 u la ong ba ki samla pule mynta ki sah ha ka jinglyngngoh ba lada ki fail ha ka Common University Entrance Test, shano kin leit lane kin dang ïoh ban bteng ïa ka jingpule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, utei u MDC u ong ruh ba ki don shibun ki bynta kiba ktah mynta ïa ka pule puthi ha kane ka jylla, kynthup ïa ka jingeh ki nonghikai kiba hap ban mih sha surok ban ïakhih dang shen. Ki dang ïoh ban bteng ka jingpule ne kim ïoh shuh? Te kum kita ngam i ba ka sorkar jylla kan ong ïa i, nga shu sngewsih ba kane ka sorkar ki ong ngi pdiang. Ka jingkylli mynta, nga tharai phi tip ba ka education ka hap hapoh ka concurrent list. Lada phi mut wanrah kano kano ka policy treikam ka aiñ kaba dei ba ka jingpule ka mut hap ïa syllok lang, hap ïa kren lang bad ka sorkar jylla. Hato nga shu kwah ban kylli ïa sorkar jylla, la don em ka jingïa consult ïa kane ka Common University Entrance Test? Balei nga ong kumta? Phi peit mynta ngi dang don kata ka reservation ka quota. Hato hapoh Common University Entrance Test kata la incorporate ne? Lada ym incorporate, jia aïu ki khynnah jong ngi ki bym long eligible lane kiba khlem pass ka test? La kut jingpule. Ka jingkylli mynta phi ïohi, da ba la dep kine ki board exam, ka jingïamareh ki kmie ki kpa ki khynnah ban ïoh admission tang hapoh jylla la jong. Lada ka wan ka Common University Entrance Test, ka mut na kylleng ka ri India ki la lah ban shah ïoh seat shane shapoh jylla jong. Ki khynnah jong ngi, lada kiba pass ruh, lada ki wan na ki longïing longsem kiba kham duna, ïoh ki hap leit pule shabar jylla, ki lah ne em leit pule shabar jylla? Te ka mut ka reservation ka quota ka dang treikam ne em ha kane? Nga kwah ban tip mynta. Namar balei ngi mihkhmat ïa ki constituency kiba sha kyndong. Ngin hap ïa pdiang ba hadien 50 snem ba ngi ïoh jylla, da phi peit ïa ka pule puthi salonsar baroh ka jylla kam pat biang. Ki dang bun ïa ki jaka pule kiba biang dei tang ka sor. Ki jaka sor, jaka nongkyndong, phi peit ha Mylliem jong ngi, ngim pat don tang kawei ka college ka degree, ba ai degree ïa ka commerce bad science. Pat don. Te shu buh mynta ki khynnah jong ngi kiba la dep ka 12, kiba don ka jingthmu ban pule ïa ka commerce ne science, ki leit sha kine ki. Te ngam sngewthuh kane ka, namar phi ong ka pule puthi ka mut ka dei ka lawei jong ki pateng jong ngi. Te mynta kan jia aïu lada ki fail hangto? Nga kylli katto katne ki nongpynïaid skul, ki ong ngi ruh ngim tip. Phi peit mynta ki nonghikai ki thiah miet ka suk. Lada ngim lah ban pynbiang ïa ki briew ki ban tei ïa ki pateng kiba hadien ha ka pule puthi, kaei ka lawei jong ka jylla? Ka lawei. Kat u governor u mynjur u ong ba ka education kam dei ka priority jong kane ka sorkar. Te kaei ka priority jong kane ka sorkar? Mynta uwei na ki dkhot jong kane ka MDA, ka party nga mon ong, uwei na ki nongïalam jong ka UDP u ong ba kane ka sorkar hadien 4 snem tang kata ka minimum common program kam don. Te nga kren ïa u shuh ba dei ka sorkar. Haba phi ïatrei lang kum ki kynhun na ki political party bapher bapher, ba phi don la ki jong policy treikam, la ki jong ki ideology jong phi. Hynrei haba phi ïa wan na ki kynhun bapher bapher, hap don na kawei ban ïasngewthuh lang, to kane ka program, common minimum program jong phi. Ym don. Te phi peit kaba sngewsih, kaba long ba mynta phi peit ki man ki jingtei, ki infrastructure ba ki pyrshang ban thaw, dep pat dep la khlem. Phi peit kat ka ïing dorbar, lada ngi dang dei kata ka ri synshar paidbah, ka mut ka ïing dorbar kan dei kata ka jingtei kaba kongsan tam. Kat kato ruh kan khlem, kan ïa kren dei ka synshar. La hiar ruh.